Kublai pi baro kini hilong ki kubor bam da Ka Sngi. Hadin ka jing bom ka bashir khai bha ka blawan ra ka jing jat jing pra ba ka jing du nong ka bakraw da ki million ya baro lai tali ki ri ka takri Iran Israel but America na mar ka jing ele thma ka ba mar ka liang hapreng jongki na mar ka jing bom kwa ka ri America ya ka ri Iran ba kan don bat bu ki missile ba khan bor hapo ka ri jongka na markat kum ki kendon kari kampat dei ka hok ya ka bakandon ki missile bakhlain bor hapdeng ki region ka perthei ka blawan ra ya ka dei ka thma na mar ka jingyai pen e jongka ya ka jing tuklar kari Amerika ka blawan ra ru de ya ka jingya briu ka ba mar ka liang hapdeng jongki bat om tangata ka dei ka thma hapdeng jongki laitli kilak ta jur ya ka perthei baro ka we bakin hiran hagi ba bon ki liang kumjuk ru de kelak tak shibun ya ka yok ka kot jengkari India namar ka jengkang jengkari Iran ni ki benta jengka duriau ba Strait of Hormuz na ba ka India ka de ka wei ni kiri bala pendan kampha ling ba ka de ka duriau ba ban wan ra ya ka umpnyang namar ba ki pendan kam na bari ka ba de ka wei ni ki benta ba kongsan bha ka liang ka yok ka kot jengkari India hi baro ka wei kargum ka jengpla jengtip ka sngi ublei la pendapat ba bakari Amerika bakari menta ka kenti kira poi sendon ha ka benta ka bakhat du tam ban ya rai bar ban ya soilang ban pen kut no shi sendon ya ka thma hapreng jongki ka blane da bun ki benai tat hadu ka ni ka kenti ka ba menta ha ka ban ka liang jongki lat pathai khubor jongkari Iran bat kari Israel kila ong ba ka memorandum of understanding MOU ka badan hadu khat south li ki benta ba kongsan on saya soilang da ki he sarkar jongki te ki artli ki ri ka jingate jingasuk hapdeng ke Iran ba ke United States ka kentup ya ka jing pelat no ya ka pisa ka bala kot kumba khat ar billion dollar ka pisa jong ke Iran ka bala syak hang nadu blas dang ka thma kani ka jingate ka kentup ru de ka senjam ban plibiang ya ka Strait of Hormuz ka linti ka ba kongsan bha ka perthei ha ka ba kumba 4% na ka umpnyang jong ka perthei ki de ben ya lingba jongka Nagaliang kari Iran kalaban jur bat ong baki jingyakran halor ka nuclear program jongka kinsdang tang hadin bala pelat ya ka pisa Henry Weyuhe officer jongka US ula kentat ya kani ka jingkam ka jing syakhang jongka babun na ka pisa jongka Iran bat ka bala syak pengat habun teligi benta jongka sanction ki bala lam khmat da United States na du snem sya jakandai spa anyob khandai kini ka sanction na penjari ka Iran na mar ki jingya ka jia ba pher kentup ya ka jingya kan at hadin ba ka Iran Nian revolution bat hadin pat halor jong ka nuclear program jong ke Iran